sngi la long ki balayas ki balalong ki balas ngotunat shibon namar bangi layo bangin ya kedlu lang bat I shongknor jong ka dorbar tauan jong ka Meghalaya Legislative Assembly ha ka bangi la pendep ya kata ka jing jurip jong so arngut kita ki khat arngut ki bala ya ka party Congress hakini ki kindet sngi kumbang UI banlet siya kata ka Trinamool All India Trinamool Congress ngaong ifi bangi hakajing penkre kajongi omdei ba ngikwa ban shuya kana politics tamba kadai bet kathong na kapati kajongi ban pensyai sya upat ba kani kajing kentiap seng bat kani kajing bitre lani jing no ben jong kini ki khat arngut ki MLA na kaseng Congress omdei ban shu shim malumala omdei ban shu sha bakin ye lekai omdei ban shu sha ban shu ngap jar ban ong bakabale maki ka babha sudah kata ka 10 schedule ka dei ka an ka ba kabalong very very thorough lani ka ba jeliu bha but shwa ba pindon ya kata ka 2/3 majority rule haba phip kentiap seng kumto kidon ki kendon jong ka an ba kita ki ba kentiap ya ka seng hadin ba kidon kata ka 2/3 majority kidon kamru bakin penkre lana penjari ya kita ki kendon let kendon wan kajongki habang UI ba kata ka 10 schedule ka ayangi ya kane ka jingkang ka barit bangin yo bangin ya thir ya kata ka jing ben jongki ya ka party kajongi ngin shem ya kata ka lenti om bangi kwa bangin personally lane attack yaki way breu nrei bangi ong ba dei banya pikir bah banya tai bah banya khana bah hakmat karansan upat ba kenang bah ka arpulai kipat ba kin snong tho shai ya ka politics ka bakin sawan lambiang how to snem ndala dep ke election kani ka 10 schedule kade ka kendon ka babun ki MLA kimpat snong tho don ki boong te balay bangi ay ya ka shukos marway ngi naka Congress ngi ong kimi marway nakaseng ngimla ban ito ki kum ka kanhon na marshim don kataka kanhon ka ba syong sharut hakadi ka opposition jungi kila shurai ben kila don ya kataka 2/3 bat kila shu ong ben bangin lek no tingi ngi ong kumne don kamban ay jing hikay ngi yaladi ru kadai ka senjam ka ban hikay yaladi shwa hato lada ki MLA nang ni siya kaman kiyalang tang kita ki kanhon ki bakam he haka khat nyo sasan khat arngut kila let shaway la na em bakin ye le ye kani ka drama hadin ba upat ba ula dep jet iki nakatu ka seng ban pelong MLA ki te kani kadi kijing hikay yangi kadi kijing hikay ya baro ki political parties kadi kijing hikay yu upat baru kenang bangin dup small to shy bat lada ka Congress ka bakla ha kanu ka bentaru ha kata ka jingatay jungi lembang kini ki petitions ki bangila ay or the speaker kaniru kanday ka jing hikay yangi tamba mangihi rengkat bat ki lawyers jungi habang nilaya jurip nilaya puli nilaya bishar bha ya ka jing mi jung kini ki kat arngut ni shem bakidon ki kendon ki bapen baki klem pendep pura ya kata ka jingmi lendet juki naka party ka jungi ki supet bet ya kata ka 2/3 naka khat nyaw di ban nek khat ar di ban sa san hangi ki pat ba pidi ban bishar bha bat pidi ban puson bha namar piru pin hikay niru min hikay bat kandai ka jing sneng yengi paro lada ngisha penrem hangkini ki petitions ninyo ka jing sneng lada ngi job ya kane ka petition kinyo jing sneng ki way kay kabalong ha baro arliang kalong ka jing sneng